Na Rympei U Hynñiewtrep paidbah Bri U Hynñiewtrep. Presiden kaliang persyak Voice of the People Party VPP ubadir MLA kanong Kren uba adan milabas haimoj haka apon nai terik jong nai lar ula Dawa hapok yang darbar thau ain ban shim yaki jing Pynshitom persyak yo Myntri ka Tnad Pule Puthi rakam isang mahalor ki jing keno dan bentah ki jing Kren Shun party persyak ya ka VPP hasyaban wanra ya ka mat ya tai balengkot halor ka rukom thungkam nong hikai had the dingri subdivision uba aden ula keno bau new Myntri Kwah ban yo ya ka jing Umsnam ha perengki garo bat ki Khasi lengba ka jing Kren Shun bat ki jing kentok persyak ya ka party Kwah ban kerpat yo Myntri rangba ka Jylla lengba ulampang ban shim ya ka nikum kamat ban penbek ha ka ni ka darbar ulong ladadai bangadon ka jing sngow ya pher jai ben rew kumbalong mau ngan nam jin dalajit ban yadai bat ki garo nadu kisnem khat kanai spa prapo ulong daga bapen pa bakila deb ban ujor daga ijahar persyak yo new Myntri uba aden ulong nga kermen baka sokar kanam khang la ikibor badai khemi bakin shim ya ka senjam persyak yo new Myntri